roi try te sai sin pat ngai khle phi baro kerteng ke berempor ke jong jisu te kini ke umpiang nyuli ne kini ke rap hispa na ke ba hispa te kadoru kam dei ho ke berem namar tang san spa te ki buan thi chani shanga te nga ai du na dor namar ba kilo an thi chu chane namang kham khen rem hi re te ki tu balabu pateng te tang ka bai daju tang ka bai paket kila shim bet ka bai lum bai lang bai te kamot kila de san spa te kidon gi ba ong nga ba le phi mai te ngam yo re kini ki khambat ki ki umpniang ngam yo re kapor de re banga shu yo bangan shu ai te de phishim de bai doktor am shpo hajar shi benai ru kimpat ai ra thrai ban ong ban tikena be ban yong usnyu te namal de bai doktor phite hi karem sabakadon side effect tenga dangat di ban yo nong ru am malai phite ya kani ka ministry ne am ka bang pej manga mjudan ki briu ki bawan aji rap ban kersyani ki nong duwai nga ha ban siu tulop teman tanga snaying jing duwai ru nang nu ha mi nang ne menchwa ki don hi ha po shi phongot ki baju aji kersyani kani ka ministry mentale ki ba ai be man upnai dan tangar ngot iwai na juwai iwai na sokha te na kiwe ki jaka ki don hi ki ba ai na mau patru ki don hi ba ai nang nu tamba kata teng khat mde ra ki ai be man la kapor te men shua bang adang don chimau pat te ki bon hi ki nong kersyan te menta shani le umdan te ladanga di yo nong ru nga khamde ram hadu kata ban kum ka jing tre ka bangi tre le mangi mana de kiwe kila ongkat kene ka jing khia ka kam la de rem tingi khamde ka barem na marsan spa la dadap arbanai steng lai benai kampat de repi ka barem kadang biang bha te kitu ki shampoo ru kitu ki herbal kitu ki sabon ru kitu ki herbal ki pomdan jing ta ru em te namar kata te wat nam ong kain ba karem palat namar kampat rem re ki ba kloy palat mudur pitang riu benai pinyo hi kum kata kalat men chua ba ngam pat snai gini do bai pat ajin start ublenga ta kitu ki hena ong hana bade organic tamba usnyu habet taruh kano lai spa poi kador hisen ta lai spa mangili tu hena mudur pitang san po tingka ikhlem ken barem powder yong ru de ba pikhle hisen khle bet tu ar spa ai ta shi shamoit la ne ar shamoit te kamde ra barem taru dan kam ba pinta boro shi jing im da pila yo khia pi haban wan kendu yenga ngan sebetai kumno phenle ba phim dan kam ban ta boro shi jing im kan ni te takadaw shua ban kren em ban ya perkhat bah shua ngangale ikini ki bale ai namang ngadan ka jing ang not mangan bu nong duwai bleu ong ala jit ip haban long ka kme so ka jat ben riu klem pisang ala mo bangan bu nong duwai bu nong duwai nam ta jong no nam ta jong pisia hi ki briu ki padan hapo kani ka perthai nga haban siu tulap ye ki na engan siu tulap na kani ka umpniang kan nga yo ban siu tulap te nga klem kan ka dor barem mana deli ki we la shim ka bu la de ka dor ka barem ha hadai don ki bang barem palat pakumta te henrei kamde re kumta kapisa ba yo nang ni ru ngapanan kamil de tang ka badan kam barro kadai bet bangan hapte ke jiang ban chakriu blai nga haban siu bai nong duwai nga haban siu bai nong trei te nga kham khen hira ka dor ka barem hadu kata te ka jing trei jongi hang ni ka khiam ha ka kam sho ma ngai de bangam trei re bang hapuli bai boli ai tamba nga shubon kam tamar rafun te nga kwa episia ba phen shu pha da ka message ha whatsapp te nai phone than re nga ba ngam yo lat chura ban puli bible ba nga ha ban pengkre kubor te kham tam ha ka sining kong le ba ha ba nai phone hi re te le da ka voice message kum to ani le ba ban reply ki bang la te ki bang am la ru snga ba ban map yenga namar bang adang de tang ka briu tu ma te le ba da ka voice message ha whatsapp khnang ba ngan yo ban duai ba nama dang shubun kam tamara phone rum long re em te nam ta ka burong ublai roi tra